teman ya di kamsai jai mong. Teman ko pa miya meh. Yang hana hab mudu ya hu MLA sungji. Mana muda yang boleh jungi? Tip sino meh mga. Abang alim ta la post nyang buat show. Kikubor Kapatisi TV. आईडी आपकी हमको अंदर एडमिट करना आप वहाँ से बोलते हैं हेलो Ki Ïalam ka Khasi Students Union Delhi Unit hapo ka Ïalam ka President ka Samla marbiang khongwer ringkat bat kit khot kilalet mar syakat ling sun Delhi tangshio jingtep baudan we Samla shin rang Khasi ubala khiring Kynsan hapo ka kat ling sun kat baudang thmu ban let phai shan nongba shalong hau kurwa bala pha da ka KSU shakila pathai khubor ringkat bat ki video ha ka arphun dai terek ukala lingkot arja pun rio la pente batang supoi ki khot ka KSU hakat lingsun ki bor badai pet kila IT ya ka jingkit kli baro ha ki khot ka seng bat hadin kani la pen kit no yo new Samla sha hospital bo unyo ya ka jing sumar ha ka por ka pabiang hadin bala palat no yo na hospital ya uni khna Samla la pen sa shwa ha megle house ha Delhi tat hadu banda wan shimti ki bahayeng jong u na shalong ka Samla marbiang khongwer kalapan pau ka jing songo yo Dr. Arshan Khongwer ubatre hasaf dar jong hospital na kabenta ka jing yarap jong u ban pintigina ya ka kot ka Khie jong u khna Samla ubala khipang ka Khasi Students Union Delhi Unit kalapan skambiang ya ka jingkot jingmot jongka na benta ban kner ya ka ketika mon ka ketika diang na benta ki parado parasnam ki baju shem jing e bat shem ya ki jing jinjar han nong ba Delhi